Hapadang kajing traikam ka lockdown habarok kawai kari banyalek persya ya coronavirus lami ru shibun ki kubor hamsaya ki bapen kol marjing mun bat kabaya lambak la ya ki priu kum kani ke jingja kala ja hakalai phawai tarik uluber arajar arpo hakaba kendit kensan pop ki Nongbylla ki bamdai ki khasi ki lawan poi shakani ka Nongba Shillong dah ka jing yo kubor bakin don ki kali ki ban ya hakani ka sngi ki batmu ban le phano shalayeng Hakane kesengi Palat laspa Ngut ki Nongbylla kan thup ru ya ki kattu kat ni ki samla puli ki belawan nakaleng ki Shillong ki lawan poi hanong ba Shillong hakajaka baju yang ki bus jong ki MTC Hajil Road dah ka jing thmu ban lek phano shalayeng hadien bala pensange no ya baro ki jing trei tayeng bat ki wede ki Kambala ki babun hi na kini ki priu ki dai ki banarilum garu hendrai mariayo jing tip halor kane nakaliang ki bo district jong ki East Khasi Hills ringkat ki pulet kila hiar marmar sha MTC ban pen prano ya ke jialum kini ki Nongbylla kenthop ya ke kendiat Ngut ki kenthai ban buat renti ya ke jing betha jong ka sarkar ban penya jangai na we ubriu na we pan hakani ke sngi ya kini ki briu la penkit no sha yeng baju pensa ya ki nong yelek kai ke badon halandan jong ke JN Stadium bat la pensa shua hangni shipo Daya bun pahamanin ki baya ki bangi alam sepo polo nomor ki mud meli pai no sepo garwes tiana gitu you can see combine nyo 4% ki lali pai sala yeng ban ki penso ye ki ba ni kamli ka por ye pi bapen mar ngim la ban let na ko ke district na ko ke state kene ka don ka direction sina ka government of India ti ya gitu ki ba ngi labu ang thi ki badan ko south pa tam ngi ai ki ka jakasa kadam ki penbiang ki barakhoit ka sum ka sle ka jaka kin sum man sle bat ya ka bamru kini borok ki na shagaru hills Hoi, tengba kide ginong tray wana na bon ki jaka ki wana larumbai na kliriat na mosenram na sidangar bat kum tatater.